Ka jingpeit bniah da u Returning Officer ïa ki kot ki sla jong baroh lai ngut ki kyrtong mynha 11 tarik u Risaw 2021, ki ban ïa aireng ha ka election jingïaid mihkhmat shiteng samoi sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla na Mawphlang constituency, ki la long ba biang lut bad kam don kano kano ka jingshah kyntait. Kham hashwa, u Bah Kennedy Khriem, kyrtong ka Congress, haba ïakren bad ki nongthoh khubor hadien ka jingwan na ka jingïapeit bniah ïa ki kot ki sla, u la batai ba ki kot ki sla jong u kyrtong ka UDP ki don jingthut bad u Returning Officer u la ai por haduh ar saw san nohphai sngi ban pynbiang ïa ki. Hynrei kham hadien, haba ïakren bad u Bah Eugeneson Lyngdoh, kyrtong ka UDP hi, u la ong ba kam don kano kano ka jingthut. Na Mawphlang constituency kin don lai ngut ki kyrtong ba kynthup ïa u Bah Eugeneson Lyngdoh ka UDP, Kennedy Khriem ka Congress bad Bah Lamphrang Blah ka NPP. Hadien ba la bishar ïa ki kot ki sla jong baroh lai ngut ki candidate, te u lawyer uba dei na ka side jong ka NPP u la raise objection ïa ka nomination papers jong ka UDP namar ba kam shym biang. Te u Returning Officer u la buh por, u ai por ïa ki ba kin file da ka affidavit lane ban pynbeit la kumno kumno hapoh ka ar saw san mynta janmiet ban pynbiang ïa kita. Te ha kaba ïadei bad ki nomination papers ki jong nga ki biang, ki jong NPP ki biang, hynrei ki jong UDP te u advocate uba dei jong Bah L Blah jong ka NPP u shem ba kim biang, te u raise objection halor kata. Te nangta ka don ka jingbishar biang ïa ki kot ki sla shibit da ka por ar saw san. Ho, ngi la ïa pynkhreh, ngi la ïa pynkhreh, ngi la ïa shisha hi, ngi la pynlong ki meeting shini shatai, ngi la ïa kynduh briew shini shatai, ngi la pynkhreh full swing. Namar ka por kam shah shuh, ngi dang tang ar taïew mynta. Na ka bynta u Covid ka don ka advisory na ka liang jong ka sorkar ka long ba katba lah ka dei ban don kum kitu ka social distancing ka dei ban don, ngi dei ban use mask, ngim dei ban ïeng bun briew than. Bad ba khamtam ki election agent, polling agent, candidates, nangta ki dei ban long la kumno, ki dei ban long double vaccinated. Ki dei ban ai tika arsien. Namar ma ki ki long direct in contact bad ki paidbah. Te khamtam kita. Kita ka dei direction jong ka SOP kaba na ka liang ka sorkar ka ai. Te ha kaba ïadei bad ki meeting ba ka sorkar ka la buh, ka por ka long bad 10 baje mynstep haduh 7 baje janmiet. Biang lut ki sla, hadong hadong. Ngi sngewthuh ka biang ki kam ki jam, ngi nang ïaid. To hadien ba nga la dep ban wan hangne hapoh office jong RO ban scrutiny ki kot ki sla jong u candidate, te la shem ba ki bit ki biang. Bad mynta kam don shuh kano kano ïa jinglong candidate ba pura jong nga jong ka party National People's Party. Mynta nga hap ban leit sha ki paidbah nongjied jong Mawphlang constituency. Te kane ka long ka jingkyrpad, nga la mut u pyrshah thong, nga kyrpad ïa phi ki nongjied jong ka Mawphlang constituency, phin sngewbha ban ai lad ïa nga ka dei ka kynti mynta. Namar nga don ka jingangnud sha ban shakri ïa u paidbah jong ka Mawphlang constituency. Te ine i long jingkyrpad jong nga, namar ka jingangnud jong nga ka shong ha ka jong phi. Phi long ki kynrad halor kane ka kam. Kumta nga wan ban buh ha khmat jong phi ïa ka jingkyrpad jong nga. Te lada phi sngewbha ïa nga, te vote ïa nga ha kane ka election ka 30 tarik ba phin shon ïa ka sha duty ïa ka dor jong ka.